Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Presiden jong ka BJP Mahila Morcha Meghalaya ka kong Suzuki Parian kalau kerpat ekipat ba ka jela Meghalaya bakin ai ka kti kamon ka kti kadiang ban kershan ya Steve Jerwa ubanya khun ha ka India's Best Dancer da ka ba vote ya u ka jing vote kan sedang ha ka por pra baje hadu khat ar baje da ka Sony Live app ha ka singi sa jan bat ka singi ublei ka step community baro ngakum ka President jong ka Mahila Morcha Meghalaya ngabu ka jing kerpat ka barit hapi ki nong song shnong jong jala Meghalaya badru hakari brokawai bangin ai ka kti kaman ka kti kadiang jongi bangin ye bot yaw niu khna samla ubala yo kalat benishibenta haka India Best Dancer u Steve Jerwa na nong min song tinga kwa ya phi ba phin ye bot yo badru ban download ya ke app na Play Store ka Sony Live ka por ban board ka dino pra baje hado khat ar baje Saturday but Sunday ta shim ya kani ka boxer kumba ngila pindan nam ngila pindan buram yaw Amit Paul khamtam le kan long ka jing sarong yangi kum ki jaj ban riu khasi jaintia bangiyo kani kalat bangin board but pinjab dan buram yaw Steve Jerwa ubdei nong shong shnong jong ka Meghalaya shim kini ka bukser ta bod yu pindan buram om tangi ke hi ka sem ju hinre ka jallahi barok wei khuble shibon ublei undan kat bat hi khuble shibon toya bod